khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ba ka jingpang COVID-19 ka la wan lynshop tyngeh ha kane ka jylla Meghalaya mynta u snem 2021, ka sorkar jylla ka la pynkhreh na dong sha dong ban plie biang ïa ki Corona Center ha ki katto katne tylli ki center ba la dep ban plie ha u snem ba la dep, kata hadien ba ka jingpang ka la wan lynshop nyngkong eh ha u snem 2020. Ki Corona Care Center kiba ka sorkar ka la plie biang mynta ka kynti ka dei ka jaka treikam jong ka Meghalaya Administrative Training Institute bad kawei pat ka dei ka Corona Care Center kaba don ha TB Hospital ha ka shnong Umsawli kaba hap hapoh ka New Shillong Township. Ha ka Matti Building, ka kynhun lum khubor jong ka Batesi TV ka la ïoh lad ban ïakren bad u manager uba peit ïa kane ka Corona Care Center, ha kaba u la ïathuh ba ki don haduh 83 tylli ki jingthiah bad ïa mynta ki nongthiah pang ki don haduh kumba 75 ngut. Te kane ka dei ka Corona Center Matti. Ka total bed strength jong kane ka dei 97. Tang ba ka dang don kane construction work kiba dang hap ïaid shapoh ground floor. Te mynta ki dang don haduh tang 83. Te haduh mynta ngi don ka strength ne kiba la occupied ka beds ka long 75 ngut, ka jingthiah ka la dep fill. Te sa tang itai kiba tam khyndiat ba ngi dang lah ban ap. Kine ba shong quarantine hangne ka dei 10 sngi. Kine ki long kito kiba long bym pat dei, ka dei ka category A bad B ba don hangne. To ka risk ki la hap leit shapoh, ki refer kum shapoh. To ki la don to kaba breathless problem to ki long serious, te ngi refer shapoh Civil Hospital. Shiteng jong kane ka building ka dei ka red zone, shiteng ka dei ka green. Kane ka surok nangne shatai ka dei ka red zone, kane kaba don kane ka phlang ka dei ka green. Ka long kumne, ïa kito kiba dei ba BPL te ki ïoh free ka bam. Te kito kiba bym dei BPL te kin hap siew. Ka dor jong ka ka long 380. Te lada ki shem extra ki BPL, da ki shem extra te kin hap siew ïa kato. Te long ïa kato ka first meal te ki lait beit. BPL ki lait ïa ki wad, ki sabon, ki jenseng thiah, pillow, ki blanket ngi ai ïa ki. Ka long free of charge ki BPL. Ka don to ka rate ka kum ka jingïoh jong ki, ka long 300, 380 per meal. Lada ki shem extra then ka long double ïa kata. Te ba ki ter kita lada ki wanrah na ïing te kin hap siew kan kum ka bai sabon, katkum ba dei kato ka dor hi kan MRP. Ki lah namar ki dei kan opt na shuh kim kwah ban pay, te ki kwah ban wanrah ka bam na ïing. Te ngi lait ïa ki ïa kata. Kata ka 380 ka kynthup naduh ka breakfast. Ka breakfast, kane ka bam lunch, te kane ka dih sha janmiet bad ka dinner.